Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Don sak khnyang ro pe ju to khnyang ro phi yem to wat ya khnyang wa ngila ban iru ngi i te katnole saki microorganisms lane ki microbes katnole ki khnyang jing pang le ki don be thang ne tang ba ngi mi i pe phi yem ka umru kum ka umjung pe ka stem kum ka umjung Shilong mangi ngi don pung la jong de kito ki bom don pung le te bapli ki habban letong saja ka bajengai ya ka katno kalong ka jing selang katno kalong ka jing jenjar ka jing e nakamta ki bom don ka jing lek putang kato kat nengut ki breute nakaleng jongi ki babun balang ngimpriang ngan sale ya ka bahting e ya ka don kam nakamta ka jing bejing biang nakamta ka jing bhalang haka imlang salang Hello para tem tang kadang sukhi thia ngamut ban sudnya tang ba dan ngan ni phi mo perlok pek une kor pek thli ngan le sajan ngan ni phi ngan pli mo la pli na dunen pek la pli pa de pek la pli pa jangan khang no mar khlami de tai re tel tang pli ru pe mi cheno khlami re lek pen khana ru ngi sile saklau namar ba dan de para ngile tong sawa ru la jengai fi kumno ngin kit bat ik bat bam di kalong ka e tang ngile pen khana saklau ya ka bam de ngile tong sa pentor ngitong sa kawe kapung kabadon ka jengut sudah rengi bam gidi bet nomor ba dan te perlok untang amud ban le nyet no sa klau nomor kadon kawe kadam sa klau ngan le nyet taru tang setiap hi re banong mensingi te jengai plate thaj haban bam bedak jabo hi mentangan le nyet ngan ra artat kane ka jing kerdu kane ka jing le don bor jong ki kat to kane ki longying namar ngal le pech haja ka badon ki top ru sate jaka badon ki top ngal le pech imat ki la set no namar ba ki bu da ki sabiam takadau ki la set no ya ki jingker jong ki top ru ya ki sainaru ki la rap ki la penprah te ngan sabu bat ki klip ki bentah jong ka jing lepet ke jonga sate saja ka badon ki top ngan sabu hagan ka video pensa sakhi dal ki jong ki khmat kumno ki le haja ka badon ki top te mtang haban le chud nyat no saklau nomor kadon ka kadam mamud bat le jing le kartat te perlok saya syak sampai chadu manakut ngan ni fi mo dak step ngahaban lek tong haja ka bajengai ngan sudnyat bat sakmat lartat habam dan de ngamasere ngahaban lejbech wala ka jengai ru khamtam ban sudnyat bat sakmat namar larasaj da ka jabo da ka kti de ngam tre re ngan le chatai saklau chatai perlo ngan le chatai ngan le tong ngan ni phi ya ka jaka ba nga le tong khu jaka khu ji namar kade ka klawem ta sem ta la ya sajan ki bro da kadao la jabo no kadam ru kadam de kadam sajan mensua hakpur bom padon kadam le de ka khu ba ka Sapang kane ka jing kerdu jongi sane nakalenga jonga ngalakren hapo YouTube
te saya pe chapo YouTube khnang ma pnyu isai na ke ka daw ba ngi ngim yo tang katokan nengut kalong ka jinglet dan bor jong ki katokan nengut kum ta na kaleng jongi ngimsa ni haban kharwit be jakane pek kane kajaka sajan ngan tong nang ne namar bantong naka keti jabok ru ngam tre re ban subnyet bersai kemat ngam tre re hang ne ka khut sulong ta ba kelai sajan kibru de mar kade ga dam jaga sajan mun suale te porbom padon kan ka dam khut ba kan ka mentade la jabok hi mar la don ki bro ki ba le madai ki ba bread daki plastik daki kuat hang ne tang ba haka jing kerdu ngi marse ni haban pun kame jangan ka peknya pun i bhai phi ka pek lah per ki kuat ru plastik piem te perlok mentangan sedang peli ya ka hang ne pek piem kalau nggak kuat, baik, sumur pakai umru, ya, mentangan, kediat bah, teperlok ngan sud beniat suam ta, saya pec. Halkut juga nih video mo. Larat bro ya kini saya na. Pek perlo. Piam. Ek saya naru larat bro. Pek darung ini lasuk haban ru. Kajing keruum ngatrai kadai. Kajing le don bor. Dikato karena kilong ying. Habang awan page channel jerong top. Kalau ke basnusi namar baka ka full tang ba haki jing kisam jung ibat klami bet perlo bet full kane ka top duna tang khendiat rei kadap ha kane ka top bet piam ka top kene ka top supply kene ka top supply ru ka ka biar kato gawe ka top ru ka biang tap deh kato gawe ka top lai teli ki top ki biang ki kani kato pat kato lai teli ki top ka biang tang ba bai kelong ba mi mata ngadon sene sajrong top kunta kal eru ka he ba te perlok kalong ka basnosi namar kato katne kilong ying di bahu ka tang ba kato katne pat klami haji jing kisam don tang umpai khanaru te nagaleng juga sarkar ka kwa jaka jingle khut ka kwa ya kata ka kot ka khie nrei haba piwan jingo haki ying kisam jungi don king kisam tang umpai khanaru klam don tang mundiru klam don haple tong daka kti chapun thor kapor menta te ka umru kalarit kumta la tong daka kti la banyu pangru kamar ka kti kalong ka bajungut kumta sawan saki sawan pek segane sasunong jungi te nakene ka junga kakwa ban ai warning swa bat ka sekren bat ki borsno la kimle ngasole ka badon ka kamar ngam kwa bagi kato katne ki longjing pahu kato katne pat kimdon daga ban pamandir te nga sekren bat ki borsno kamar nakaliang jong
nong sina ulawan pek bunsin ulapan sina bunsin re kajing le start jong katokan lagi breu te la le bakli nakalian juga senong kade banle tinggi lada kaili unta nakalian juga ngamap buat lah orang basnong lane yan unur ngamap nganle ke badan kam kajing bu jong kini kisabi hang ne pek une pek une kini kisabi kajing bu jong kini kisabi kalong kabum dei namar ladap himla ban wan pek ladap himla ban telakam jaka jingrung jingmi jong ki bro hang ne jaka badon top pek kane ka jaka baki rung ki bro pek ya kisah naruh pe kilapit kila penjot kila rati kisah naruh pe kumto hang ne darung kamu tru langyam nama katriu kala he ba pe kan iya pi kagiet ru pe klem khang talai kagiet pe kagiet ru chu pelai rang hang ne pek om dan telah klem dan telah pek berlok kane ka kaba ngawantong nang tinapung ngontong nang thi kane ka phi yem parlok pek don sak khnyang pek jutu khnyang phi yem to bakpar narut jong kane ka khiu hanu tu khnyang wat ya khnyang wa ngila ban iru ngi te katnole saki microorganisms lane ki microbes katnole ki khnyang jingpang le ki don be thang ne tangba ngimi pet uthi khnyang pet ulapar hap pet fiam ka ru kum ka jung pet kastem kum ka jung ka ka bajungut te parlok fiam te kamlong ka ba suk kajing kerdu ni habandi ya ka jungut kum kanero pet kita ki bahing jonga pet ki saktier hajan kato ka pung ka bajungut silong mangi ngidon pung la jong de kito ki bom don pung le te bapli ki habban letong se jaka bajengai ya ka katno kalong ka jing selang katno kalong ka jing jenjar ka jing nakamta ki bom don ka jing lek putang kato kat nengut ki brute nakaleng jongi ki babun balang ngimpriang ngan sale ya ka bahting ya ka don kam nakamta ka jing bejing biang nakamta ka jing bhalang haka imlang salang te parlok kumto philayu ya kajing kerdu kajongi sane namar kilale keput kato kat nengut te ngasale ka badon kam ningkong ngahaban ya thu swa ki bor sinong lada kim le ngansa report haki bor ki bhalor ngan le da ka bating nganom aili nganom map ya no ngade youtuber ubakran be ya ki jingsha ngan keren be ki jing jong ki padba dara pidon kino ki jing soong nga ngan keren ngan ya rabet ngam taka jong pi dei tang ba ngakren rei ngala ru banyarap ngayarap tang daka ketin daka nie kan rei daka pisar ngam don rei ngayarap tang daka nie bat kikam ngan sa panle dagam daka jong pi lara pidon kano ka jing namara kali ngajonga ngakwa ya ka bha kamiat ha ka jelah ha ka imlang salang hasnong athau ha ka perthei bat hakari hi bar kawe ngam kwa ya ka jing kan at ya kano ka jing sneo kumta parlok menta ngamut lejing lej te
kublai sibun kublai sajarngu ngin saya siam biang haki wipat ki video.